kadau ka scholarship haduk mentah menye bun lagi kena tempat cima yo but the government tak ada bom yo snow dia kajing dawa jadi kena labun tiba dawa yang scholarship menteri haduk mentah menye tempat cim dang duna boyo ini scholarship but ni sung thu hi ka scholarship kadai ka bha bat ka hok ka ba kena kidi banyo andre ka government jongi kale bom sitnyo ya kata kale bom yo snow ya kajing dongkam jing kena bat ka scholarship hi bun lagi kena ki penongkam ka scholarship ha ka bakin yo ban siu ya ka bai kelas ka jongki ki yo ban siu ki tuition fee jongki ki yo ban siu ya ka hostel fee ka jongki hendrai kumni ka slam bun ni kena la jenjar lawan ut chingi kan husu lawan ut jak HYC dena takadaw ngi mban si ngi hab ban mi ban ong ek sarkar bakadai ban penkloy kan ka scholarship namar ba babun hi law khna pulie wan pulie udai ba ubam dan bom dm udai bawan nakalong yang kabadog de ka scholarship kadai ka bayarap shibun ki bikila ban siu yaki jendong kam hendrai ka sarkar ka jongi tip balik kali kumni tip balik kali bom yo so kumni de nakaliang ka jongi nginya chikman lada ka sarkar kam penkloy kan ka scholarship namar babun hi kat kum ka jing yo jing tip ka jongi ki renewal bat ki fresh ki bun ki bampat yo de nakaliang jo kan usu di ai ka masjid ka bat bahaya ka sarkar ba kan penkloy no ini scholarship namar lada kam penkloy ngin ya de kilinti pat ki bakham de kata ka di ka masjid nakaliang jong ka usu taji baka HYC educational cell kala jumi pajba banyakun namta ka hok jong pajba kamtam ka hok jong khna bat manlau snem bat lada pikan mau haus snem ubalalet hapo ka jingelam jong ka HYC educational cell kala penlong yang ka protes hamalki hakmat modur jong pabul bat nilai i ki khna nakeleng-keleng ka rilum hasi jumi la yawan man snok tilang hagajing ki ki khna na du kithan nong ston jantia riboy bat kumta ter kila yawan halai bormet bandon dekat hakata jing ki bancupen kemau yaki khna samla baro baka HYC educational cell kala mi kha syaki badai pet ya ka scholarship bat kila ai daw baper bat ka jing up jongi kala dirpor tenga shkwa man ai ka message ka ba wat ya pensat ya ka download jongi khna wat num provoke ya ka board jongi khna nim kumta himat ka ding para samla ni kinong yalam joka niusu ringkat bat kinong yalam joka HYC nila kloy bandiang nam taki khna bat kanu ka terat ban pej ada ikhna yang renti ngam ta ka hok ka jong ladi kalau ngajing la ranya ka sarkar ba kinong kai bat ki khna ya ban mi madan ban yakhi ngam ta ka hok ka jong ki kani ka daw kala pedlong ya ka educational ranking hapo asti ka jong ni bakan hiar asuk kan poi syuru ka list ka bakat du bat menta dari kasi jungi kibriu kinong wei kini thu shu ya ka kun ka educational hub penban menta la itu kum ka hub jong ka tamasa ningila manong ka festival hub ya tang kita hi lisibul tengaro de sai sien mo kumba mandor la kren kat de jing shisha ba ka sarkar ka jongi hadu menta menne tengan ni ba kala kam concentrate kala kam pek penban syaki ban plut bisa syaki ni kita masa hendrai kat kum kejing sung thu hi lada klem ukhna pulie ka lawai jong kajak bendri hi kan ha hendrai ke sarkar tip hadu menta ka sung thu ne kam sung thu ya kata ba ka lawai jong kajak bendri ka dei be ukhna pulie hendrai wat menta ya ka bha jong ta jong kita kibala ban kentiu kejak bendri la syak simno la syak lek bom sunyo te shanu kan kejak bendri ko jongi kan poi te kanir ko di ke masjid ki kena baro ba ngin don kat pi nga us ke tri jong kan yusu ngan don kat banyakun namanta ka tau ba ka jong pi
ngandum song ngandum thai bat kerpat ba ngini lang syakmat bangini dawai ko wat pieng wat smith wat rie na ba ka hop ka jongi ngidi ben penpa na kaliang ka jonga general secretary jong ka newsu bat ringkat ka jingrap ka jingsno tilang jong ka HYC ngini syakmat bangini kun yang ka hop namar ka sarkar ka jongi lada ngimi kumnia kan le bom ya sngo bat ka kloy hiru ban bam klop lada ngimi kumnia te ka message ka baklan ma sarkar menta niong baik tang sikentien wat ju tunju ya kena pulia pitunju kena pulia kandan aku ikapor bangin bu no ikulam ni hak banra pat sekitiar jingele nada pipile kumia ku sarkar kulut jini kata ka message ka baklan ma na kaliang kanusu na kaliang ka jomi kini bu shipos ni dia lada ka sarkar kali bumi asno hapo shipos ni kinsang don biang kumini jingi ki but ni kani ka message ru ikna ngimpu por shipos ni bagi kerpat ikna nyemi lang lada ka sarkar kamle halor kani ka scholarship hadu mentang ngidang ya keren na kaliang kanusu ngidang ya keren na kaliang ka HYC ngidang ya keren tengin sipet kanu pa kasinjam ka bakhamba bagin le tega dikatahi hadu mentang impak don reng ngidang ya keren kumno ngin lada ka sarkar hi ka kelut ya katahi kedika katahi kedika jingtmu ka jongi ngin sei madan ikna puli borwa kumngawang hi ukna puli pitinjo palat umbu no hulam balada ukna puli ubu no hulam sesuatu imapi sabak kli imapi ku sarkar kelut kata kedika message na kaliang kanusu kani scholarship kadi jong arjar apply hadu mentang ila apoi su snem thmai hadu mentang kala de seban apply saya kani ka scholarship thmai hendrai tang scholarship ka barem rum pat yo tingin le umno kan bun khuna lawan uat la fun yang bun khna lawan kendu yang bab yarap lem ngila dongkam bensil ke by class ngila dongkam bensil ke by hostel nomor bun khna sha bikin mi hostel ki hab bensil hendrai ka sarkar tip mla sung thu ju ka pen pernah ya ka ri gap ni hendrai yo khna pat kam pen pernah dia tak kadang hab subuh be kunta kan ka sarkar ka bulut Anamut pidon kita na baru ibang padio namar bakat kum jing stu jungi kat kum jing fun hi ki fresh hi 4 don we yo te renewal ki dan ki bla yo ki dan ki 4 yo